nga pyrkhat ïa kata ka ktien kaba nga ïohsngew, nga pynphai ïa kata ka ktien sha ka Baibl, nga ïohi pynban ba baroh ki briew jong U Blei ki hap ban ïaid lyngba kata ka ktien. Bad nga ngeit phi hangne ruh phi ïa ïaid na kajuh hi. Te dei na kata ka daw nga kwah ngan kren mynta ka sngi ïa kane ka ktien, kaba nga la pyrkhat haba thiah, haba khie, haba ïaid, haba shong. Kumno ngan buh kyrteng ïa kane ka jingkren. Bad ngan ai kyrteng mynta ka janmiet ïa kane ka jingkren: Rung beit lada phi dei ban rung. To ngin ong lang amen. Ong kham jam amen ïa kata ka ktien. Ngan ong biang sa shisien, ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren: Rung beit lada ka dei ïa phi ban rung. Wat nym kiar, wat nym ïaid sharud. Lada ka dei ïa phi ba phin rung, don lypa ka dohnud kaba shlur. Haleluya. Ong lang haleluya. Don lypa ka jingngeit, don lypa ka jingïohi ba haba U Blei u phah ïa phi ba phin rung, ong Trai, A Blei jong nga, ngan rung. Namar haba nga rung, ngan ym shong hangto hapoh, ngan mih shabar. To ngin ong lang amen. Ong amen ïa kata ka ktien. Phi, nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Baibl, namar ha ka jingpule Baibl bad ha ka jingpynkhreh jong nga, nga ïohi jan uwei pa uwei u briew jong U Blei u hap ban rung shibun kiei kiei. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan kren ïa kane na ka bynta jong ngi bad ïa phi kiba shong ha ïing. Ngin ïa peit naduh ba sdang jong kane ka Baibl ïa ki briew kiba U Blei, ym dei ba ki rung hi. Ngam kwah phin leit rung hi ha ka jaka kaba phi jied hi. Hynrei ka dei ka jaka kaba U Blei u da ong ba ki dei ban rung. Kaba nyngkong tam khnang ban ym slem, kaba U Blei u kren nyngkong eh ha ka Baibl ka dei, U Blei u kren ïa u Noah. Hadien ba u la dep thaw ïa ka ïing lieng, bad hadien ba la biang na dong sha dong, u Noah u khot ïa ki briew ba kin ïa rung. Hynrei ki briew kim shym treh ban rung. Bad ngan pule ïa phi na ka Baibl lyngkot katba lah. Namar ngin ïa ïaid na uwei u briew jong U Blei sha uwei pat u briew jong U Blei. Ha ka lynnong kaba 7 na ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne: Te U Trai u la ong ha u Noah, to khie leit ma me bad ka ïing jong me baroh shapoh jong kata ka ïing lieng. Naba ïa me nga la ïohi uba hok ha khmat jong nga ha kane ka pateng bynriew. Ngan pule dkhot ba 6. Te u Noah u la long 600 snem ka rta mynba kata ka jingshlei ka um ka la jah long ka khyndew. Bad u Noah u la leit bsut shapoh bad ki khun shynrang jong u, bad ka tnga jong u, bad ki tnga ki khun shynrang jong u, lem bad u shapoh kata ka ïing lieng, namar kita ki um jong ka jingshlei. Dei U Blei uba phah ïa u Noah ba un thaw ïa ka ïing lieng. Bad ynda u la dep na dong sha dong ban thaw ïa ka ïing lieng, U Blei u ai hukum ïa u Noah, u ong, ka la biang ka por, nga kwah ïa me men rung noh shapoh jong ka ïing lieng. Haleluya. Ong lang haleluya. Lehse phim pat ïoh ïa kane ka khubor. Nga wanrah ïa kane ka ïing lieng lane kane ka jingrung ka jong u Noah. Ngan ym da kren eh ïa kane naduh ba sdang. Nga kwah ba ngan pyni ïa phi ba U Blei u ong ïa u Noah, ym dei tang ba men thaw ïa ka ïing lieng, hynrei nga kwah ba men da rung shapoh jong ka ïing lieng. Sha ngan ong ïa phi baroh bad kiba sngap lyngba kane ka online ha kane ka por. Ym dei tang ba ngin kren ïa ka jingpynim. Ym dei tang ba ngin ïathuh ïa ki briew shaphang U Jisu Khrist. Hynrei ngi dei ma ngi ruh da lade hi ba ngi dei ban da rung shapoh jong ka jingpynim. Ong lang amen. ka dei ka jingsdang jong ka jingshakri Blei. Nga kwah ïa phi baroh hangne kiba wan jingïaseng. Ngam kwah phin shu rung tang sha ka balang. Tang lai ngut saw ngut ba ong amen ïa kata ka ktien. Ngam kwah phin rung tang sha ki balang. Nai kyrkieh rung niam. Hynrei ka kam kaba nyngkong tam kaba U Blei u kwah ka dei ba ngin rung hapoh kane ka ïing lieng. Bad ban lyngkot ha kane ka por ka ïing lieng ka thew ïa ka jingpynim ka jong U Blei. Don kiba rung sha ka balang kiba khlem rung sha ka jingpynim. Amen. Kam myntoi lada phi rung ha ka balang. Namar ka dei ka online service nga kwah ngan kren ïa kane. Kam myntoi lada phi rung hapoh ki niam. Lada phi khlem rung nyngkong ha ka ïing lieng jong ka jingpynim. Namar kan dei kaba sngewsih. Kan sa wan ka jingshlei um. Kan sa wan ka jingeh. Kan sa wan ka jingbishar ka jong U Blei bad ym don ba lah ban survive. Tang uba rung hapoh ka ïing lieng, tang uta u dei uba ïoh lait im. Haleluya. Ong lang haleluya. Phim lait im namar ka niam. Phim lait im namar ki kam babha. Phim lait im namar ba phi leh kiei kiei. Phi lait im namar ba phi kohnguh ïa ka sur ka jong U Blei. Ba haba u pynkhreh ïa ka jingpynim kaba lyngba U Jisu Khrist, bad ba phi ngeit ïa ka, bad phi da rung ban da ïoh shong hapoh jong kane ka jingpynim. Bad nga ngeit kata ka dei ka jaka kaba long secure, kaba long safe. Haleluya. Ong lang haleluya. Lada phi la ïoh rung hapoh kane ka ïing lieng jong ka jingpynim mynta ka sngi hangne baroh, balei ngim ai jingthaw kti ïa U Jisu Khrist? Haleluya. Tang ine ong lang haleluya. Wat ju sheptieng lada phi la ïoh rung hapoh kane ka ïing lieng jong ka jingpynim. Ong lang amen. Ym don kaei kaei ruh kaba lah ban ktah ïa phi. Phin lait beit na ka jingshlei um. Tang ine ong lang amen. Te nga kwah ngan pyni ïa phi haba u Noah u rung. Haba U Blei u ong ïa u rung. Ynda u la rung shapoh jong kane ka ïing lieng, u shong kham slem ha kane ka ïing lieng. Tang ba kynmaw ka poi ka por ba U Blei u ong ïa u, wat shong sah hapoh ka ïing lieng, ka dei ruh ka por ïa me ba men mih biang na ka ïing lieng sha ka pyrthei. Haleluya. Nga ngeit phi ïoh ïa kane ka khubor ha kane ka por. Ong lang amen. Wat shu kmen ba phi ïoh jingpynim bad ba phi shu sahkut tang hangta bad ba phi khlem mih nangta ban long jingkyrkhu sha ki briew. Nga kwah haba phi ïoh ïa ka jingpynim, phi donkam ruh ban mih nangta ban ïathuh ïa kiba ha ïing ba sem. Haleluya. Te nga kwah ngan pyni ïa phi jia aïu ïa u Noah. Ynda u rung ha ïing lieng, nga shait sngewtynnat ïa kane ka ktien. Ynda u la ïoh pdiang ïa ka jinglait im baroh ïap lut. Lait im tang ma u bad ka ïing phra ngut ki don hapoh. Bad ha ka sngi kaba khatduh ynda U Blei u la pynrngat ïa kane ka khyndew, U Blei u ong ïa u Noah, ka la biang ka por, men mih noh. Sngap ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Ngan pule ha kane ka por na ka dkhot kaba 18, 19, to ngin ïa pule. Te u Noah u la mih noh bad ki khun shynrang jong u, bad ka tnga jong u, bad ki tnga ki khun jong u ryngkat bad u. U mrad baroh, u kynja ba par baroh, bad ki kaei kaei baroh kaba par ha la ka khyndew, ha la ka jait ka jait, ki la ïa mih noh na ka ïing lieng. Bad u Noah u la tei ïa ka duwan ha U Trai. U la shim na ki mrad bakhuid baroh bad na ki kynja sim bakhuid baroh. U la ainguh da ki jingainguh thang halor jong kata ka duwan. Te U Trai u la ïew ïa ka jingïew kaba ïewbih. Bad U Trai u la ong ha la ka dohnud, ngan ym tim shuh ïa ka khyndew pat na ka bynta u briew. La ka jingpyrkhat ka dohnud u briew kaba sniew naduh ban dang long samla jong u. Ngan shoh ïap, bad ngan ym shoh ïap pat shuh ïa ki kynja ba im baroh kumba nga la leh. Katba dang sah kane ka pyrthei, ka aïom bet, ka aïom ot, kaba khriat bad kaba shit, ka lyiur bad ka tlang, ka sngi bad ka miet kin ym pep shuh. Sngap ngan pyni ïa phi kawei ka point bad ngin sa leit sha kawei pat ka jingrung. Da u Noah u la rung ha ka ïing lieng u lait im. Bad ynda ba ka pyrthei ka la rngat, U Blei u ong ïa u Noah, mih na ka ïing lieng. Peit ngan pyni ïa phi, kane ka dei kaba nga kwah ngan da kren bha ïa phi ki bangeit. Lada U Blei u la pynim ïa phi, lada U Blei u la pynim ïa ngi na kane ka pyrthei kaba jingsieh, haduh mynta ka sngi phi ïoh mad ïa kane ka jingpynim. Nga kwah phin bud ïa kaei kaba u Noah u leh. Ynda u hiar na ka ïing lieng, mar syn hiar ka kjat ha ka khyndew. Lehse lada phi ïohi ïa nga, nga kwah phin peit. Mar syn hiar ka kjat na ïing lieng, u khlem ong ngan leit peit jia aïu ïa ka pyrthei. U khlem ong ngan leit peit mano ba lait im. Hynrei mar syn hiar na ka ïing lieng, u Noah u don tang kawei ha ka jingmut jong u. Bad kata ka dei ban tei duwan, ban ai ka jingkñia kaba iwbih ha khmat jong U Blei. Haleluia. Bad ka da ong ruh kumne ka Baibl, U Blei na bneng u da ïew ïa kane ka jingïew ba ka long kaba iwbih. Bad U Blei u ong ïa kine ki ktien, da lei lei ruh ngan ym pynjot shuh ïa ka pyrthei. Balei? Namar nga shem ïa uwei u briew uba lait im na katai ka flood. Bad mar syn lait im haba u hiar, u khlem lap miet bad kito kiei kiei. Hynrei u nang ban sngewnguh bad ban ainguh ïa nga. Haleluia. Ong lang haleluia. Ong lang haleluia. Nga kwah ngan da thep ïa kane ka ktien ha ka dohnud jong phi mynta ka sngi. Ai kane ka ktien kan rung ha baroh ha kane ka por. Haleluia. Ong lang haleluia. Lada phi kwah ba U Blei un kyrkhu ïa phi, ba kaei kaei kaba phi leh ha ka jingim kan dei kaba pynkmen ïa U Blei, kan lait ka jingbitar ka jong U Blei na ka ïing jong phi, kan ym don kaei kaei kaba sniew kaban jia ïa phi. Nga kwah ba phin tip ïa kane kawei. Hadien ba U Blei u la pynim ïa phi, nga kwah ba phin don kane ka dohnud. Bad kata ka dei ba phin don ka dohnud kaba sngewnguh ïa U Blei bad sngi, bad miet, bad step, bad tlang, bad lyiur, baroh shi jingim. Don ka dohnud kaba sngewnguh ïa U Blei. Balei phim ong amen ïa kata ka ktien? Ong kham jam amen ïa U Blei. Ngam kwah ba phin da mih na ka jingpynim ba kan nang don pat ka jingkhñium. Kane ka dei ka ktien kaba long strong, nga bud ïa kata ka ktien ha ka dohnud jong nga. Pleng U Blei ym dei ba u ong ngan ym pynjot shuh ïa ka pyrthei na ka daw ba u isynei ïa kito ki briew, em. Dei na ka daw jong une u briew Noah ba u nang ba haba u hiar na ka ïing lieng, u khlem lap miet kum kiwei ki briew, hynrei u sngewthuh ban ainguh ïa U Blei. Haleluia. Ong lang haleluia. Phi tip ne em, ka jingim kaba sngewnguh ka dei ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ki briew kiba ngi im ha kine ki sngi, wat leit sngew ei ngan ong, kane ka pyrthei ka dei ka pyrthei kabym sngewnguh ïa U Blei. Ne phim ong amen ïa kata? Kane ka pyrthei ka dei kaba kren beiñ Blei. Kane ka pyrthei ka dei kaba sngew khraw, kaba sngew sarong pyrshah wat ïa U Blei. Kane ka pyrthei kaba ngi im mynta ka dei kaba ki briew ki dap tang da ka jingbym sngewnguh. Wat para briew ngim ju kynmaw ban sngewnguh. Ki khun ki khlem sngewnguh ïa ki kmie ki kpa. Balei phim ong amen ïa kata ka ktien? Ym don ba sngewnguh mynta, baroh ki leh la ka jong ka mon, ki ïaid la ka jong ka mon, na kata ka daw ka wan ka jingeh katne. Phi tip, ngan ïathuh ïa phi, kane ka dei ka ktien kaba donkam tam, ba man la ka por ba U Blei u pyllait ïa ka jingim ka jong phi. Kynmaw, wat leit mareh kylleng, hynrei kynmaw ban ong, Trai, nga sngewnguh ïa me. Haleluia. Ong lang haleluia. Don ka dohnud kaba sngewnguh ïa U Blei. Phi tip, ka dohnud kaba sngewnguh ïa U Blei ka dei ka dohnud kaba bha, kaba lait na ka jingsarong. Phin ong amen ïa kata? Nga shait ïohi ki briew ki bym sngewnguh. Nga shait ïohi ki briew, wat para briew ruh don hi jingsngew. Nga tharai U Blei ruh u long kum ma ngi hi, u don hi jingsngew. Ba un da la leh ei ei, phi khlem leh ei ei. Ka don hi ka jingsngew. Namar ïa ka jingainguh nga ïohi ba U Blei u da thaw bun bha ha ka Baibl. Ong lang haleluya. Nga ïohi ki briew ki shait long kumne. Phin da la leh bha baroh 10 tylli. Hynrei don tang iwei ba bakla, ym don ba kynmaw shuh ïa ki khyndai. Baroh ngi ïakren ïa itu iwei. Amen. Bad dei na kata ka daw ngi im ha ka pyrthei ka bym sngewnguh. Kum ki briew jong U Blei to ngin ym ailad ïa u Soitan ba un rkhie beiñ ïa U Blei. Hynrei to ngin ailad ïa U Blei ba un pynduh bor ïa u Soitan. Da kaba u la jied ïa nga bad ïa phi sha ka jingpynim. Bad man la ka sngi ngin im ka jingim kaba sngewnguh. Haleluya. Ong lang haleluya. Katno ngut phi sngewnguh ba U Blei u pynim ïa phi? Katno ngut phi sngewnguh ba U Jisu u ïap ha ka diengphna? Katno ngut phi sngewnguh ba U Blei u ai ïa phi ka jingïada man la ka sngi? Katno ngut phi sngewnguh ba u ai ka ktien ka jong U Blei? Katno ngut phi sngewnguh ba phi ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid? Katno ngut phi sngewnguh ba phi ïoh ha kane ka janmiet ïa ka jingïaroh bad ka jingmane ïa U Trai? Haleluya. Ong lang haleluya. Katno ngut phi sngewnguh ba ngi don kane ka freedom ba ngin ïoh ban ïaroh ban shakri ïa U Blei? Ngam kwah phin khie mynstep ban khñium ïa ka dud, ban khñium ïa ka doh, ban khñium ïa u khaw, namar ngi shait khñium ïa kita. Ne phim ong amen ïa kata? Wat leit pynlong ba ka doh kaba U Blei u kyrkhu kan kylla long ka jingkhñium ïa phi. Nga kwah phin da khie mynstep, lada ka shlei ka dud ruh ainguh ïa U Blei. Ong amen sa ïa kata ka ktien. Nga pynmlien ïa kata. Nga shait pynmlien. Ym dei ba nga shu kren shongshit. Katno ngut phin da wan ha ïing mynmiet ba phi khmih lynti ba ka lok kan shet bha ïa phi, bad na phi plied ïa u khiew phi ïohi da ka jingbam, ka jingtah, ka bym ïadei katkum ka jingkwah jong phi, bad mar syn plied phi la leh off. Bad phi sa duwai pat na phi la khat bad phi ong, nga ainguh ïa me Trai. Nga kwah phin ym leh kumta, to ngin ong lang amen. Man la kaba phi bam ja, man la kaba phi dih sha, man la kaba phi sei ïa ka pisa na ka pla, man la kaba phi ïaid, man la kaba phi poi hangno hangno, to ngin don ka dohnud kaba ainguh ïa U Blei. Haleluya. Ong lang haleluya. Ong lang haleluya. Rung Noah sha ka ïing lieng. Bad ynda me la rung sha ka ïing lieng me la im. Bad U Blei u ong mih, ynda u la mih u peit u leh kumno. U leh ïa kaei kaei kaba long kham long extra na kiwei pat ki para briew. U tei ïa ka duwan bad u ainguh ïa U Blei. Bad ka jingainguh ka ïada ïa ngi mynta. Balei phim ong amen? Haleluya. Kawei ka jingainguh kaba shisha ka wallam ïa ka jingïada ïa kiba bun ki briew ba ki lait na ka jingpynjot jong U Blei. Phi tip ne em, nga kwah mynta ka sngi ba phin nang ïa kane. Lada phi hikai ïa ka ïing jong phi man la ka step ba kin ainguh. Haleluya. Ong lang haleluya. Katno ngut phi shait ngat ha ïing ba phim ïadei jingmut namar ba phi ïakyrkieh? Dang mynne mynstep ruh nga dang ïakynduh ïa kata. Nga ong shong to, ngan ym ai une u shabi, shong, shong to. Ngan ym ai une u shabi, wat lada phi leit ka kam jong U Blei ruh, ngan ym shah lada phi khlem ainguh shuwa ïa U Blei. Namar lada phi mih na ïing khlem ainguh ïa U Blei, phim tip kaei kaban jia ha surok. Ne phim ong amen ïa kata ka ktien? Nga kwah ha kane ka por to ngin don ka dohnud kaba sngewnguh. Haleluya. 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 To ngin ïa peit sa ïa kawei ka jingrung ha kane ka sngi. Nga bun bha te ngam lah, nga tharai mynta ka sngi. Uwei u briew uba ngi la ïakren bun bha ha kane ka Baibl nangne. Kata ka dei na ka kitab Ki Syiem kaba nyngkong, ka lynnong kaba 17. Lehse ïa kane ruh ngan ym da kren shibun. Une u dei u Elijah ba U Blei u khot ïa u. U ong pynbna ba kan don ka jingrang tyrkhong ha ka jaitbynriew Israel namar ka daw jong ka jingphaidien bad ka jinglyndet Blei. Sei ïa u Elijah ba un declare ïa kane ka jingrang tyrkhong 3 snem 6 bnai. Bad phi pule na ka Baibl ynda ba u Elijah u la dep pynbna kum ka jingbishar ïa u Ahab bad ïa ka Jezebel. U Blei u ong ïa u Elijah, khie leit sha ka wah Kerit. Rung hangto hapoh ka wah Kerit. Rung ha kato ka krem. Shong katto katne ha kato ka krem. U Elijah u prophet jong U Blei, U Blei u sei. Sngap ngan da ong ïa kane ka ktien. Peit bha ïa nga phin ïoh jingkyrkhu. U Blei u sei kat ïa une u briew bakhraw. Uba lah ban pynbna ïa ka jingrang tyrkhong bad ka da jia shisha. Tang ba u sei kat ïa une u briew u thep pynban ha krem. Phi ïoh ïa kaei kaba nga ngeit kaba U Blei u leh. U sei kat ïa une u briew uba don ka ministry, ka prophetic ministry kaba khraw palat. Tang ba u ong shuwa Elijah, nga kwah ba men rung shuwa ha krem. Kane kan long na ka bynta jong no re jong no mynta ka sngi. Ai kane ka ktien kan dei ïa no re no kane ka sngi. U Blei u la khot ïa phi. U la jied ïa phi ïa kaba phin trei ïa ka kam U Blei, phin shakri bha. Phi don ei ei kaba khraw. Tang ba U Blei u ithuh kam pat biang. U donkam ban thep shuwa ïa phi katto katne por ha kane ka krem. Tang khyndiat tharai phi sngewthuh ne ngam tip phi sngewthuh. Katba U Blei hi u dang thep ïa u briew hapoh ka krem. Bad u dang buhrieh ïa uto u briew hapoh ka krem. Kam pher u don ka ministry kaba heh katno. Nga ju sngewsynei ïa ki briew kiba mih bad kiba khlem shah rung krem. Nga tharai phi sngewthuh ïa kaei kaba nga kren. Nga ngeit ha kane ka sngi kan long ka jingkyrkhu ïa phi ïa no re ïa no. Haleluya. Ka ilehnohei lada nga peit ma nga ba kat ïa u Elijah u sei na ka jaka ka bym poi pyrkhat. Un dei u prophet uba khraw ban sa pynhiar ding, ban sa pynhiar ïa u slap. Un dei u briew ban ïeng pyrshah ban pynphai ïa ka jaitbynriew Israel baroh kawei ba kan shakri U Blei uba im, uba lah ban pynphai ïa ka dohnud ka jong ki briew ka jong u sha U Blei. U dei u briew uba khraw. Hynrei shuwa ïa kata u ong Elijah, leit ha khmat jong ka Jordan, hangtai ka don ka wah Kerit, rung ha ka krem. Shong hangto, ngan sa hukum ïa ka tyngab ba kan bsa ïa me, dih na kato ka wah Kerit. Bad nga la dep kren ïa kane ka khubor, na kata ka daw ngan ym kren. Hynrei kaba nga shu kren mynta ka sngi ka dei, wat leit klet, u Elijah u hap ban rung ha ka krem. Phi ïoh ïa kata ka ktien? Ong lang amen. Don shibun ki briew kiba jynjar. Wat lada ki la mad jingpynim, la ïam, la ainguh, ka jingsngewskuiñ ban shakri Blei. Ngan kren ha ka rukom jong ngi. Ka jingïeit Blei, ka jingkwah tang ban leit jingïaseng. U Blei wat leit klet, u khlem pynkhreh ïa phi ka ïing mane. U pynkhreh kawei ka krem. Bad ynda haba phi hap rung ha kata ka krem, ka pynkylla dur ïa phi. Ka pynlyngngoh ïa phi. Balei Trai nga la ïoh jingpynim, me thep ïa nga kum ha kane ka jait krem. Imat phim pat ju ïarung krem. Ngam tip phi sngewthuh ne em ïa kata. Um shah mih na krem. U da ong ka tyngab kan wan bsa ïa me. Shu dih na katu ka um kaba don hangto harud wah. Wat pat mih na krem katba ngam pat ong ma nga. Haleluya. Haleluya. Katno ngut na pdeng jong phi phi shakri ïa U Blei ba phi poi ha kaba kum kata ka jaka, teng teng ka family jong phi ka dei ka krem. Shu wit nangno, shu dom nangno, shu thut nangno, shu shem jingeh, ym dei shano shano, ha krem la jong. Ong amen. Don ka jait krem kaba don ha jingïaseng ruh, nga i ha jingïaseng ruh, imat U Blei u don krem. Shu shah ñiewbeiñ, shu shah kyntait, shu shah kdaw kti, Phi ïakynduh ïa kiba bun ki jingeh bad phi shu shad hangto ha krem. Shu lap miet hangto ha krem. Bun ba nga ïohi lei lei kham bun kiba la aiti sha U Trai ki hap ban rung ha ka krem kaba ki thaw hi, kata ka dei ka ïing la jong. Shu ka jingeh na u khun, shu ka jingeh na u lok, shu jingeh na ki kmie ki kpa, shu ka jingeh, ka dei ka krem. Bad nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u thep ïa phi ha kato ka krem. U tip kano ka jait krem ïa phi kaba long fit. Don ba ong amen. U tip kano ka jait krem. Don ka jait krem kaba dei ka office ruh. Don ba. Don kiba ïakynduh ïa ka kam trei, ngam ong ïa tang ka office, kano kano ka kam kaba phi kwah palat ban shakri, phi kwah palat ban mih, phi kwah ban leit, hynrei shu shah strict. Amen. Nga kwah ban leit laitluid, ban shakri beit ïa U Blei, hynrei shu shah strict. Ïa kiwei pyllait. Ïa phi kynton ki kam. Bad phi da ong artat, ba na dei ba nga long mynshuwa te la kut. Ym don ba ong amen ïa kata. Haleluya. Katno ngut ma nga da nga rung ha ka krem office mynshuwa. Ba ki don ki por kiba nga shait kum ong. Nga ong ba shu long ba nga lah shakri Blei, te nga hap hi ban kohnguh. Hynrei phim ïa tip ïa nga. I mih tu barim phi shri tu. Amen. Phi, ynda phi don ha ka jaka trei, ka dei ka krem ïa phi. Bad wat leit klet, ka krem ka dei ka jaka kaba best tam ïa phi. Shah beit, shong beit. Haleluya. Kan wan ka tyngab. Ong lang amen. Un ym phah da i Pharaoh. Iba wanrah beit i syntiew ban wan wish phi, em. Un phah da ka tyngab kaba i ma ba. Bad phin ïohi kin don kiei kiei kiban jia ha ka jaka kaba phi dang don ha ka krem, kiba phim lah ban mutdur, ba kito ki kylla long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong phi. Haleluya. Ong lang haleluya. Don ki briew kiba poi ïa kaba kum kato ka jaka, u ïeit ïa nga, Trai, shong ha krem marwei, Trai, me sei ïa nga ban pynshong ha krem. Me phah pynbna ïa nga ba ngan don ka jingrong tyrkhong. Me thep pat ïa nga na ka krem ba ngan mih ruh ym long. Katno ngut phi shait kylli kumta, Trai, me pynim ïa nga, me pynlong ïa nga kumne, ha ïing nga shong, la katta snem, hangne, ha jingïaseng ruh nga leit, ki khlem ai ïa nga tang duwai jingainguh. Ym don ba ong amen ïa kata. Ïa nga ym don ba ithuh, ïa nga, katba phi dang ong ïa nga un pynsah sa shi bnai. Ong lang amen. Katba phi dang ong ïa nga, ïa nga, ki khlem leh kumta, un dang extend ïa ka jingshong jong phi ha ka krem. Namar U Blei u kwah ba ka krem kane ka jaka kaban crush lut ïa phi baroh khoit. Haleluya. Ong lang haleluya. Ka krem ka dei ka jaka kaba, katno ngut na pdeng jong phi ba ka krem jong ka ïing jong phi ka dei ka jaka kaba U Blei u train ïa i jingsarong jong phi. Ym don ba ithuh hok hangne. Ong lang amen. Ha ïing phi, nga long pastor shabar, phi leh ïa nga, nga ïeng nangto phi leh, khublei pastor, nga sngewtynnat ba. Namar ha ïing ki khun kim leh khublei pastor. I lok jong nga, nga rung ïa i, im ong khublei pastor, im ong da. Haleluya. Na kata ka daw ka ïing ka dei ka training. Balei phim ong amen? Ka ïing ka dei ka krem. Haleluya. Kaba U Blei u thep ïa ngi. Lada phim pass un pynshong beit hangto. Bad ainguh ïa U Blei ba u thep ïa u Elijah ha ka krem. Tang ba wat leit klet un ym shong sah ha ka krem. U Blei u ong mih noh ïa u na ka krem, bad ynda u mih u poi sha Sarephath, u ïohi ïa ka miracle kaba kham khraw. Kata ka dei ka plan jong U Blei. Ong lang amen. Nga dang kren ïa kane ha kine ki sngi, nga ïoh jingkyrkhu ba. Lehse khyndiat ngan ktah ïa kane. Nga peit ïa katu ka lynnong kaba 2 kitab ki Syiem kaba 2, katu kaba u bud u Elisha ïa u Elijah. Naduh napoh Gilgal u poi haduh Bethel, bad nangta ter ter u ïaid haduh Jerikho, nangta ter ter u poi haduh Jordan, nangta nga kynmaw sah ïa katu ka ktien bad ka ktah sah ïa nga ba U Blei u ong, hei ba u Elisha u, map ïa nga, u Elijah u ong ïa u Elisha ïa kine ki ktien, u ong, balei me bud ïa nga? U ong kumne u Elijah, kaei me kwah? Nga la pynshong ïa me naduh na Gilgal, me khlem treh. Nga pynshong ïa me ha Bethel, me khlem treh. Nga pynshong ïa me ha Jerikho, me khlem treh. Mynta nga poi ne Jordan ruh, me khlem treh. Ynda u la ïaid shakhmat u kylli u Elisha u ong, kaei me kwah ba me bud ïa nga? U Elisha u ong kumne, sngap bha mo, u ong, nga kwah ba arshah na ka mynsiem jong me. Ha kiwei ki ktien mut arshah ka bor kaba don ha me. Arshah, ym dei tang katba me don ma me, arshah na kaba me don kan wan sha nga. Sngap ha, kane ka dei kaba ktah ïa nga. U Elijah u jubab ïa u Elisha u ong kumne. U ong, kata kaba me pan ka long kaba eh. Kata ka ktien phi ka sawa ha nga man la ka sngi. Nga touch ïa kane namar ba nga kren ïa u Elijah. Balei u thep ïa u Elijah ha ka krem? Bad mynta ynda u mih une u Elisha uban sa shimti pateng ïa ka kam kum u prophet na u Elijah, ynda u pan ïa ka jingpynsleh na u Elijah u ong, kata kaba me pan ka eh than. Nga ïoh jingshai. Ai kane ka ktien kan plie ïa ki khmat jong phi. Katno ngut ki briew nga ïohi hangne ha Shillong, kylleng ka ri Khasi Jaiñtia, kiba wad ïa ka jingpynsleh bad kiba kwah ba U Blei un pynsleh. Bad ki khlem thew ïa kane ka ktien ba ong u Elijah, la phi pan ïa ka bor ka jong U Blei, ka dei ka jingpan kaba eh. Amen. Phi tip balei ka eh? Ngan ong kumne. U mut ban ong ïa u Elisha, me pan ïa ka jingpynsleh kaba don ha nga. Me lah ban ïeng pyrshah ïa u Ahab. Me lah ban ïeng hapdeng ka jingbyrngem jong ka Jezebel. Me lah ban ïeng haba me sah marwei. Me lah ban ïeng haba me ïakynduh ïa ka rejection. Me lah, Elisha, me pan ïa kaba eh. Namar ynda ka wan ka jingpynsleh ha me, kynmaw, ka don ka ktien kaba ong, with great power comes great responsibility. Hallelujah. Bad nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, ryngkat bad ka bor ka jingim phi don ruh ka jingkitkhlieh kaba khraw. Me pan kaba eh, u ong. Ka eh, me lah men kit, ba lada nga ong ma nga ïa u Ahab u hap ban kohnguh, me lah ban kit kat ïa kata ka burom. Don ki briew ba pan jingpynsleh, kiba dang ngop ha ka pisa tyngka, ha ka burom briew. Ka jingpynsleh kam dei kaba suk. Lada nga duwai ma nga, uwei u briew ba dkoh u ïeng u ïaid, ka pyrthei baroh kawei kan wan beh. Nga lah ne em ban ri ïa ka jingpynsleh ba ngan ym sarong? Ong shisien amen. Bad dei na kata ka daw, balei Trai me thep ïa u Elijah ha krem haba me khot ïa u? Namar ka krem ka dei ka jaka kaba U Blei u crush ïa u briew. Namar un da pynmih nangta, un ym pynïaid ha kajuh ka level, un kyntiew kham shajrong. Nga kwah phin ai jingthap kti sha U Trai ïa kata ka ktien. Hallelujah. Nga kwah phin long ready ka rung krem naduh mynta ka sngi. Bad don na pdeng jong phi phi la don lypa krem. Balei phim ong amen ïa kata? Don na pdeng jong phi phi la don lypa ha ka krem jong ka test kaba U Blei u pynwan dur ïa phi. Ha ïing jong phi, Ki don shibun kiei kiei kiba ïarap ïa phi, kiba phi isharai tang ba kiba long ka blessing in disguise. Wat sngew ei, teng teng i kiaw. Amen. Teng teng ki don kiei kiei kiba pynbitar ïa phi. Bad phi meh ding, bad phi da ong, Trai, nga duwai ba ine in leit noh ne kumno ne. Bad nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, kynmaw, ka jingsei jong U Blei ïa ki briew ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw. Haleluya. Ong lang haleluya. Da phi don mynta ka ïing kaba kumno kumno, ai nguh beit ïa U Blei. Ai nguh beit, Trai, nga ai nguh namar i kiaw i kthaw. Ai nguh ïa me, me pynpoi nga ha kane ka ïing. Ki jingthiah da ai nguh ïa U Blei. Haleluya. Haleluya. Balei phim ong haleluya? Imat phim sngewbang ïa kata ka krem. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, shakri ïa U Blei, long ready, U Blei u don ki krem. Bad phim lah ban escape ïa kita ki krem. Phin hap rung, ong lang amen. Ngan pyni ïa phi sa kawei de ka krem kaba u hap ban rung. Lehse kane ngim da pynslem eh, kata ka dei ka krem kaba kham sniew, ne kham, ngam ong sniew, hynrei kaba kham shyrkhei, hooid, da kata ka ktien ka dei kaba dei kane. Kham shyrkhei, kata ka dei ka jaka kaba u hap ban rung. Kine ki lai ngut, u Shadrak, Meshak bad Abednego. Haleluya. Ong lang haleluya. Da phi mut ban shakri Blei, U Blei u don ki krem, u don ki ïing lieng, u don ka lawar ding. Amen. Bad bun bah ngi kwah te ban shakri tang ba tang shu ïaid kumto, tang shu i lawar ding ngi. Ngim long phi. Phi leh kumto phin ym poi shano shano ruh. Haleluya. Haleluya. U Shadrak, Meshak bad Abednego ki ïeng ha ka jingngeit. Bad haba la pynmih ïa ka order ba dei ban mane ïa kato ka dur blei. Haleluya. U Shadrak, Meshak bad Abednego ki khlem treh. U Nebukhadnesar u khot ïa ki. Bad ki jubab ïa u Nebukhadnesar, ki ong ïa kine ki ktien, da phi pule lynnong ba 3 kitab Daniel. Ngan ym da pule. Baroh lai ngut ki ïeng da kawei ka sur. Ki ong kumne ïa u Nebukhadnesar, ngim donkam ban jubab ïa me ïa kane. Une U Blei uba ngi shakri, lada u mut ban pyllait u lah beit, lada um pyllait ruh ngin ym kohnguh ïa ka jingong jong me. Phi, ka jinglong mynsiem kaba shisha ka dei ba phi shakri ïa U Blei, ba lada phi ïoh jubab ruh shakri ïa U Blei, da phim ïoh ruh shakri ïa U Blei. Ong sa amen ïa kata ka ktien. Wat leit shakri ïa U Blei ba u leh ïa phi kum ki khyllung ba u ai miet miet, ba phi wan sha jan bad ba u khlem ai pat ïa phi tang ka khmat ruh phim peit. Amen. U Shadrak, Meshak bad Abednego ki ong ïa u Nebukhadnesar, lada U Blei u pyllait ïa ngi ruh ngin ym treh hi ban dem. Lada um pyllait ruh ngin ym treh. Bad U Blei u sngewbang bad kita ki briew. U Nebukhadnesar u pynkhreh ïa kato ka lawar ding kaba heh, u thang ka jingkhluit hynñiewshah. Bad u da phah ïa ka ban pynkhluit ïa ka namar ka jingbitar ka jong u. U da kop ruh u Nebukhadnesar ïa U Blei, sngewbha u ong, uei uta U Blei uban pyllait ïa phi na ki kti jong nga? Haleluya. Haleluya. Nga kwah ngan pyni ïa phi khyndiat ha kane ka por ba kine lai ngut ki rung. Nga shait sngewtynnat na nga kren ïa kane namar nga pule ïa nga ïoh jingkyrkhu. Ka Baibl ka da kren shai ba u Shadrak, Meshak bad Abednego ba ki rung ha ka lawar ding, ki da khreh ïa lade, ki da riam, ki da beit. Nga kwah te ïa kata ba phin ïoh mynta ka sngi. Haleluya. Lada don lawar ding kaba phi dei ban rung ha ka jingim, wat leit rung ba i san ei, i sang pap, i sang sot ïa phi, ba hap thep ha ding. Sum rum sum shuh. Ka jaiñ rum istri shuh. Ka bniat rum shut shuh. Lei un la thang ha ding te. Nga ïohi don ki briew kiba ynda ka la wan ka jingeh, ki test kiba bun, ym sngewtynnat shuh, ka khmat ka make up ruh ym don shuh, kaei kaei ruh ym don ei ei shuh. Balei phim ong amen ïa kata? Nga kwah ba ngan ong ïa phi, balei phim tip ba lada ka dei ka por ïa phi ba ka don ka jaka kaba phi hap ban rung, balei phim rung da kaba phi da pynkhreh ïa lade? Ban da leh style, ban da deng tai, ban da phong suit, ban da rung da ka jingkmen. Namar kam dei kaba pynkhreh mano mano, ka dei kaba U Blei u kwah ïa nga ba ngan rung. Haleluya. Ong lang haleluya. Ong shisien haleluya. Nga kwah mynta ka sngi da phi mih nangne, leit sha ïing da ka don ka krem ha ïing jong phi, ne da don lawar ding, nga kwah phin da khreh. Haleluya. Nga ïohi ba u Shidrak, Meshak bad Abednego ki da khreh, bad ynda haba bret ïa ki hapoh ka lawar ding, nga khlem ïohi ba ki leh kumne. Amen. Lehse mo lada ki don ka samla ne kano kano, lehse kin ong nga kwah kren khatduh. Sha ri nongwei, sha Babilon. Lai ngut kine ki dei ki samla kiba ïeng bad ka jingngeit. Da phi mut ban ïaid shisha bad U Blei, U Blei u pynkhreh ka lawar ding. Bad u Shidrak, Meshak bad Abednego, ynda ki rung hapoh ka lawar ding, ki da rung style bha. Ïaid beit. To ba bret ïa ki ruh ka la ing ka ding, la ïap to shadien. Ka Baibl ka ong kumta. Ka ong kito ki shipai, nga sngewlyngngoh, nga sngewlyngngoh ïa kane ba u Nebukhadnessar haba u bret ïa ki ha ka lawar ding kaba la pynkhluit hynñiew shah, u da khum ïa ki bad kti bad kjat. U don jingngeit kumno ruh kumno. Ïoh kumno ruh kumno. Haleluya. Haleluya. Phin lap ba u Soitan u tip ba phi don aïu re aïu kaba phi lah ban jop, tang ba teng teng ngi ngim ïohi ïa kata. Amen. Phi, ynda haba u khum ïa ki bad kti bad kjat, bapli leit bret lawar ding, khum sa bad ka kti bad ka kjat, leh kumno? Bad khum bad kti bad kjat, bret. Ynda bret shapoh, ki shong ha kato ka gallery, ki sngap ban ïohsngew ïa ka jingbthei jong ka khlieh. Namar na thang briew shu ïohsngew ka bthei ka khlieh ba u dohnud, ki ong. Ngan ïathuh ïa phi, ynda ba ki ap slem ki khlem ïohsngew ïa ka jingbthei. Sngap, ngan ong ïa kane ka ktien. Ki khlem ïohsngew ïa ka jinging, ïa ka jingbthei. U Nebukhadnessar u hiar na la ka jong ka khet, u wan mareh ha khmat jong kato ka boiler, kato ka jaka thang. Bad haba u plied ïa kato ka jingkhang, u peit shapoh, u ïohi ka kieng ka khlieh, u ong, nga bret lai ngut, nga ïohi saw ngut. Haleluya. Ong lang haleluya. Nga bret lai ngut, nga ñiew, nga khlem bakla. Nga ïohi saw ngut bad uwei u dei uba ïapher. U ong da ka ktien jong u, u ong uba long kum u khun jong ki blei. Hynrei wat leit klet. Une u dei u khun jong U Blei uba im, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Haleluya. Haleluya. Phin ym shem Blei haba phi shong lieng ha nan paralok. Ong lang amen. Phin shem Blei ynda phi nud ban rung ha ki lawar ding kiba phi hap ban rung. Haleluya. Haleluya. Ynda phi nud ban rung, phin ïohi hangta hapoh U Blei u la dep don lypa ban welcome ïa phi. Haleluya. Namar u ïohi ba phim don ka dohnud kaba kohnguh ïano ïano, hynrei phi jied ïa ka ban mane beit ïa U Blei. Haleluya. Sngap, ngan pyni ïa phi. Ynda u don u lypa U Blei hapoh, U Jisu Khrist u don hapoh. Nga shu kren lyngkot. Ka ding kam lah ban bam. Kane ka long kaei kaei kaba khraw bha da ka jingshisha. Phi, ka ding ka khlem lah ban jliah ïa ki. Kat haduh ba u Nebukhadnessar u ong, nga bret lai ngut, nga ïohi saw ngut ki briew kiba ïaid kai. Haleluya. Kiba ïaid kai. Bad u pyrta da ka sur kaba jam u ong, Shadrak, Meshak bad Abednego, phi ki shakri jong U Blei uba im, mih noh nangto na ka lawar ding. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka ktien, wat ju mih hi na ka lawar ding katba kam pat dei ka por. Haleluya. Haleluya. U Elijah, u Noah u mih dei ynda U Blei u ong ïa u mih. U Elijah u mih na ka krem ynda U Blei u ong mih, leit sha Sarephath. U Shadrak, Meshak bad Abednego dei ynda ba u Nebukhadnessar uba bret u ong mih noh. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, shakri U Blei haduh kata ka level, phin ïohi da phi mih nangta, phin ïohi phin ym long kumjuh. Haleluya. Ong lang haleluya. Lada phi pule kane ka story ka dei kaba phi la tip naduh dang khynnah. Hynrei ka dei kawei na ki story kaba khraw palat ha ka Baibl, kaba nga nud ban ong kumne, peit shane sha nga. Ynda haba ki mih napoh jong ka lawarding, sngap ha, ki mih shabar, ki khlem ing u shñiuh, khlem kdor, ki khlem don kaba long kumno kumno ruh. Nga ïohi ba kito ki riewheh riewhaiñ kiba wan bret ïa ki, kiba shong na tei na gallery ki wan mareh lut, bad ki wan leh kumne, peit, ngan pyni ïa phi ki leh kumne. Sma. Ki sma. Sma ïa ka met ka jong ki, ka don ne em ka jingsma ding. Nga kwah ngin shakri U Blei. Ki briew kin ym pat wan sma ïa phi. Katba phi dang ïaid style beit tang hapoh Police Bazar, ym pat don ei ei. Hynrei ynda U Blei u la pynrung ïa phi ha ki lawarding, bad ynda haba phi shong hangta bad U Blei, hapdeng ka jingkhluit, hapdeng jong ka jingïaleh kaba jur tang ba phi khlem lei lei. Bad ynda haba phi la mih noh nangta, phin ïohi wat kiba khraw batri kin hap ban ïohi ïa U Blei jong ka jingim jong phi. Haleluya. Haleluya. Ong lang haleluya. Nga kren ïa kaei kaba nga sngewthuh. Nga kren ïa kaei kaba nga ïashem ha ka jingim. Ki don ki lawarding kiba nga ngi rung, ki eh palat ha ka jingshisha. Tang ba nga shait ainguh ïa U Blei ba wat lada ka eh ruh nga ïohi U Blei u khlem ïehnoh. Haleluya. Ynda nga mih nangta nga ïohi shisha ba U Blei u pynlong ïa ka jingim jong ngi ba ki briew ki kwah sma. Amen. Nga shu ïathuh ïa phi hangne. Ha ki por ba nga dang shu sdang shakri Blei, nga duwai man la ka sngi. Trai pyndonkam ïa nga, Trai pyndonkam ïa nga. Ka jingduwai ba U Blei un pyndonkam ka dei kaba shu baroh shi sngi, man la ka sngi, haduh ba uwei u paralok u ong ïa nga, phi long kum u masi da, u ong ïa nga. Nga ong balei? U ong man ba khot duwai ki briew jingïaseng phi tur beit shakhmat. Nga kwah ba kin duwai da ba ngan ïoh jingpynshlur. Duwai beit ïa nga. Man la ka jingïaseng, katba wan briew nga leit beit. Balei ba kwah te? Ngam shym tip pleng, kam dei da kato kaba phi leit tur. Ka dei da ka krem, ka dei da ka lawarding. Haleluya. Ong lang haleluya. Bad ha kito ki por nga shait kwah kumne. Ban don mano re mano ba khot ïa nga ba ngan leit duwai. Tang shu khot tang iwei ba la tymmen sharoh ruh nga da kmen. Namar balei? Ym ju kham don ba khot. Bad nga shait kwah mano re mano ban ong, ym ju don ba ong. Pleng nga lap. Ngam pat don ei ei ha ka jingim. Namar nga khlem pat rung krem, nga khlem pat rung lawarding. Haleluya. Haleluya. Dei haduh phin da la rung lawarding, bad ynda phi la mih nangta, ba kan sa don ka por ba ki briew kin sa wad ïa ka jingim jong phi. Haleluya. Ong lang haleluya. Nga ngam kren hangne ka jingtynjuh kumba ong ki briew. Bad ka bam kulmar, bad ka ïoh pang, bad sa ong pat ba u tynjuh U Blei. Wat leh leh kumta. Ong lang amen. Ka ïaid kulmar, im kulmar, da pang bad sa ong ba u tynjuh ïa nga kum u Job. Amen. Don uwei u briew nga leit duwai. U im kulmar nangta uba la rangbah, u dei ruh u briew ba ki burom lut. Nga leit bad uwei u officer hi. Nang nga rung, nga duwai ïa uta u briew. U ïoh ka ktien ka jong U Blei, u ïam jaw mat, u da kmen. Bad ngan ïathuh ïa phi uta u paralok uba la kham rangbah, u dei u officer sorkar, u da kmen namar ki ïadei shi paralok. Oh, ka don ka jingkmen namar ba u sdang ban ïoh ïa ka jingkhiah, bad u da ïoh mynsiem, u da ïoh ban aiti sha U Trai. Hadien shi bnai uta u officer u ong biang ïa nga, ïa seh ba leit biang sha utu u paralok nga. Ha katu ka sien phi leit ngi ïohi utu u briew u la da kylla dur, u la da kylla shisha. Ïa leit peit biang. Nga ong ïa, ngi ïa mih da ka kali ka jong u, kali sorkar hi. Ngi ïa leit. Bad nang nga hiar, Nga ruh nga kamra shongkai. Wa ki thoh pynban no visitors. Nga kylli na i lok, i wan i lok, i ong phi la ïa wan mo? Nga ong hooid. I ong i kpa ym lei lei. Namar ba i la wan i, ngan ong la ka ong ne, kumba ong itei i kong, i lok. I ong i la wan i pastor. I ong kane ka jingpang ka dei kaba U Blei u tynjuh. Kum ïa u Job na kata ka daw ym lei lei phi. La biang tang nga ruh nga ong ngin ïa leit noh mo. Te tang kum la shi sngi hi ïap noh ïa ruh i bapli. Namar balei ngan ïathuh ïa phi. U briew tang khyndiat taïew u dang ïoh ka ktien ka jong U Blei kaba u ïoh ïa ka jingpynkhiah. Hynrei hadien u ïoh pat da kata ka jingshai ba kane ka jingpang ka dei ka jingtynjuh. Shah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Ka krem ïa u Elijah kam dei ba u shong jingpang. Ong lang amen. Ka lawar ding ka jong u Shadrach, Meshach, Abednego kam dei ba ki pang. Haleluya. U Daniel ruh u hap rung. Mano ba lait? Phin da im hok, im khuid, katno katno. Phi tip em na ki briew jong U Blei baroh ka Baibl, u bym don daw ba ngin ïoh daw ïa ka jingbakla, dei u Daniel. Phin da biang, phin da janai, katno katno ruh, U Blei u pynkhreh ka krem ki sing. Namar un ym compromise ïa kata. Shadrach, Meshach, Abednego ka lawar ding. Ïa u Daniel da ka krem ki sing. Bret ïa u hangto hapoh. U shong jai jai beit. Ki pyrkhat ba u la khuid hangto hapoh, la ktha bad jaiñ bad nep. Dang step u syiem u wan. Pat ynda u wan u pyrta u ong, ko Daniel, me u shakri jong U Blei uba im. U Daniel napoh ka krem u pyrta u ong, U Blei uba nga shakri u phah da u angel ban ïada ïa nga na ka shyntur jong ki sing. Haleluya. La khot ïa u Daniel shabar. U khlem mih, u khlem rung da ka jingsheptieng, u khlem mih da kaba phet ïap. Haleluya. Haleluya. Baroh ki briew ki rung bad baroh ki mih. Balei phim ong amen? Ong shisien amen. Bad nga ïohi ba u Shadrach, Meshach bad Abednego, namar nga kren stet ha kane ka por, haba ki mih napoh ka lawar ding, U Blei u kyntiew ïa ki sha ka position kaba kham shalor. U Daniel ruh ynda u mih u ïoh ïa ka position kaba kham hajrong. Haleluya. Na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi, da phi kwah ïa ka jingkyntiew ka jingim jong phi, long ready. Lada U Blei u dang thep ïa phi ha kano kano ka jait krem, ha kano kano ka lawar ding, ha kano kano ka krem ki sing ïa ka jingim ka jong phi, long ready ban rung. Namar ka dei ka jaka kaba U Blei u kwah ban test ïa ka jingim jong phi. Bad ynda la pynmih nangta, phin ym shong ha kajuh ka level. Haleluya. Ong lang haleluya. Ong shisien haleluya. Ong, nga kwah phin shong ne ban ong, Trai, nga long ready mynta ka sngi. Sha kano ka krem me kwah? Haleluya. Haleluya. Wat mih, don ki briew kiba rung te rung, tangba la dep rung shong shiphang kum u krat mih. Da phi mih, ngan ïathuh ïa phi, un pynkhreh sa kaba kham eh. Haleluya. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, sngap ba ngan pyni ïa phi kane kaba nga sngewtynnat. Ïa ki apostol ha ka Baibl. Sngap ba mo. Ïa ki apostol ha ka Baibl, U Blei u don ki krem. Ngan shu pyni tang ar ngut. Uwei u dei u Petros. U la ïaid, u la shakri U Blei. U la ïalap, la ïajar ki briew ki kylla kaba mut. Nangta de u pynkhiah ïa utu u dkoh khmat ka temple, da ki hajar ki wan pan phai sha U Trai. U ïaid hapoh surok tang da ka syrngiew ki briew ki khiah. Haleluya. Balei phim ong haleluya? U leit sha Joppa, u leit duwai ïa katu ka Dorkas, haba ka la dep ïap lai sngi u kylli pat ïa ka, ka im. Petros beit, Petros beit. Shai shai ruh Petros beit. Sei ka briew ka jingthiah napoh hospital. Sei lut kaba pang baroh. Wanrah lut shano Petros. Haleluya. Peit bha, ynda U Blei u la pyndonkam, U Blei u tip ba u briew um lah kit. Na kata ka daw un thep krem. Haleluya. Poi ha ka lynnong kaba 12. Khlem poi pyrkhat, sha jail. Nga leh aïu, nga khlem leh ei ei. Nga ïalap Jisu, poi sha jail. Sha jail. Shong ha jail. Marwei ka ïateh ba kti ba kjat. Me khot ïa nga Trai, ne me khlem khot? Phi, phin da don ha jail. Lada phi don ha jail, ki jingkylli ba bun ki mih. Tip nga la ïoh jingpynim ne em? Kato ka syrngiew jong nga kaba khiah, shano ka don? Jah lut ka jingpynsleh, jah lut baroh khoit. Ha jail. Ngan bud da ka ktien Khasi, ha byndi. Thep ha byndi. Shong ha byndi. Phi tip ne em, ngan ïathuh ïa phi. Nga shait sngewtynnat ïa ka lynnong ba 12 jong Kam Apostol. Ka Baibl ka ong, la pynshong ïa u Petros hapoh byndi ha kata ka miet. Bad ki nang mut ban khrai khlieh ïa u, hynrei namar ba ka dei ka niam ka jinglait, la pynset ïa u shimet. Ban sa pynmih biang ïa u, ban sa khrai khlieh biang next day, namar dang shu dep khrai khlieh ïa u Jakob. Lada phi pule na ka Baibl, nga shait sngewtynnat bha ïa kane ka jingjia. Nga la ju kren na ki snem kiba mynshuwa, ngam tip phi kynmaw ne em. Ka dei kawei na kiba nga long blessed palat. Ngam sngewtynnat ba don kiba ïalap ïa u Petros ha kane ka rukom, ki ong ba ka Baibl ka ong ba u Petros, mo, ka balang ka duwai na bynta u Petros baroh shimet. Katba u Petros u ïohthiah. Don uwei u nongkren nga ïohsngew ne hi hapoh ka Ri Khasi jong ngi, uba ong kane ka dei ka jingbakla jong u Petros. Ba ki bangeit ki duwai, u nongïalam u ïohthiah. Sngew dei, hynrei kynmaw, lada phi dei ban shah pynïap lashai, phin ym ïohthiah. Kam long normal ïa u briew. Ong lang amen. Phin ym ïohthiah. Shaei phin ïohthiah lada shah pynïap lashai? Lashai ka dei pynïap. Ba dang lah thiah, lada phi dei tang ba duna khlieh. Na phim ong amen. Hynrei ka Baibl ka da kren shai ba u Petros u ïohthiah hapdeng 16 ngut ki shipai. Bad ki kynjri, bad kti, bad kjat, bad u ïohthiah ha jail. Phi dang lah ban sngap ïa nga khyndiat? Balei u ïohthiah? Ka jingïohthiah ka dei ba um don kano kano ruh ka jingpynrem. Leit shah set jail ma phi ma nga. Oh, imat. Imat te imat. Ba nga ïathut imat bitu ba marbin. Haleluya. Ngi wad daw, ngi wad lynti. Amen. Ne phim ong amen ïa kata? Ngan ïathuh ïa phi, ngin don shibun ki jingsngew. U Petros u thiah, amen. U long guilty free. U long free. Thiah, amen. Ma nga poi ne jail, ym dei te ba nga leh ei, nga tuh ne nga khlem leh ei, nga poi ne jail ka ïateh ba kti ba kjat, nga khlem leh ei. Te lada ïap ruh, leh kumno, leh aïu? Te ka jinglong mynsiem kaba khraw. Haleluya. Nga sngewbynnud ba ngam lah ban kren lut ïa kane, hynrei ngan shu pyni stet ïa phi kane kaba nga sngewtynnat. Ynda u thiah hangne hapoh jail phi, ka balang ka duwai. U Blei u phah da u angel na bneng. U ong, khie leit kyrsiew, u thiah u briew jong nga. Khie leit hiar, u hiar u angel ha jail. Mar shen hiar u angel ha jail, ka don ka jingshai. U kyrsiew ïa u Petros, nga sngewtynnat. Haduh ba hap wan u angel ruh u dang sngewkhor, te phi kata ka jing. Ka jingïohthiah kaba haduh katno. Ong lang amen. U long peaceful, u don ka jingsuk kaba haduh katno. Kaba nga da sngewtynnat eh ka dei ba u angel u hap ban leh kumne te nangne na krung. Namar nangne sha ismiej. U dung nangne, sngi na ka krung, u ktik nangne te. U khie me, u khie. U khie ruma. U khie ruma, ynda u khie ki hap hi ki kynjri. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Hap hi te. Wat nym sheptieng, wat nym sheptieng. Lada ka dei phin rung krem, ne phin rung Lawarding, ne phin rung krem Gising, ne phin rung ha jail, wat nym sheptieng. Lada phi hap ban rung ba U Blei u phah rung. Amen. Wat leit wad pleader ban bail out ïa phi. Wat leit leh kumta. Shong ma ïa kato. Ka jingïohthiah phi tip ka mut aïu? Ka dei ka jingjahthait bad U Blei. Hallelujah. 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 Thiah beit. Ynda wan u angel u ksiew na u khie u ïeng joit u lait ki kynjri. Ha, bad ynda u ïeng, u ïeng me, u ïeng kumba beit ne ma um poi pyrkhat te. Um lah mutdur te ba u angel u wan ksiew u, um lah mutdur. Peit kumne. Oh, ha jail biang. Peit ki kynjri ba teh mynne la lait na hap lut. U angel u ong ïa kine ki ktien, kane nga la ju kren ne u ong kumne. Teh hi u pan poh. Nga shait sngewtynnat u ong, phong ïa juti. Taba ka jaiñkup. Nga shait sngewtynnat ïa kane ba u angel u khlem treh pynphong juti. U khlem treh pyndait belt. U khlem treh pynphong jaiñkup. Tang ka kynjri te kan hap hi. Hallelujah. Nga nud ban ong ngan add ma nga nangne. Petros, nga khlem wan na bneng ba ngan pynphong juti ïa me. Hallelujah. Nga khlem wan naduh bneng ba ngan wan pyndait patlun ïa me. Balei phim ong amen ïa kata ka ktien? Hallelujah. Nga wan na bneng ba ngan pyllait ïa kata kaba mem lah. Hallelujah. Kaei kaba me lah, phong hi. Phong hi ki juti, ki juti me nang ban phong. Phong. Hallelujah. Hallelujah. Bad phi ïohi, hallelujah. U kong u phong ka juti, u pyndait belt, u tawa u ong, ïa mih noh, ynda mih, u ïaid u angel na khmat, ki giat nar kiba heh ba heh, ki plie hi. Hallelujah. Shu bud, shu bud, phi, ynda U Blei u leh kam ba ha jail, phi shu long kumba bieit. Shu bud, bad ka dang samthiah. Hallelujah. Hallelujah. Ynda mih shabar, ynda la poi sha surok. U angel u ong, la biang nga to wur u her. Sha bneng. Nga tharai u leh ne Petros. Oh, lait shisha pleng. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Bad ynda la poi sha surok, u Petros u kynmaw. Oh, Blei phah da u angel. Bad ynda u mih u leit wad shano phi tip. Um leit mareh sha ïing. Namar u Petros dei ba don lok don khun. U khlem leit mareh sha ka lok sha ki khun. U leit mareh sha ïing jong ka Mary. Sha ka jaka kaba don ki nongduwai. Hallelujah. Ong lang hallelujah. U leit, peit shane ngan pyni phi. U leit u rung ha ka ïing jong kawei ka briew. U tied ïing kumne tok, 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 tok. Ki dang duwai, ki dang ïasaid ba u Petros u lait na jail, ba u Petros u lait na jail. Duwai dang ïasaid, dang jaw mat, ki dang ïasaid, ki dang duwai thylliej tharai, ngan ïathuh ïa phi. Petros u tied, tied ïing, tied ïing. Ka wan kato ka Rhoda, nga bai ba ka kyrteng ka Rhoda, ka plied ïa ka pyrda ka peit. Wow. Ka pynhap bad pyrda khlem plie u hok mareh shapoh. Ka ong wat ïa duwai shuh, Petros don te habar. Hallelujah. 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 Mut, peit, peit shane, peit shane, peit shane, kane ka dei ka jingbakla jong ki nongduwai. Peit shane, kito kiba duwai ki ong phalam wir. Bad ka duwai ba u lait, ynda u lait khlem ngeit. Amen. Bad ngan ïathuh ïa phi ka ong u don habar. U Petros da sa pule ba phi long ba khadar ka ong kumne. U la nang tied, nang tied, u dom tied namar kam ïa ithuh apostol shuh i man. Hallelujah. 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 Imat, imat ka la ïa kheiñ ïap ïa nga to jail. Na ki plie wan u kaweh la ka kti u ïathuh kumno u lait. Ba phi da peit ïa ka ministry ka jong u Apostol Petros. Haduh katno ka khraw. Haleluya. Ong lang haleluya. Ong shisien haleluya. U Paul u rung ha jail bad u Silas. U Blei u pyllait hi ïa ki napoh jail. Bad ynda ki mih shabar, katno ka ministry jong ki ka khraw. Na kata ka daw ngan pyni ïa phi khatduh eh. Uba rung ha ka jaka kaba kiwei kim lah ban rung. Uta u dei U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Haleluya. Ong lang haleluya. U la rung ha ka jaka kaba nga bad ma phi ngim lah ban rung. Bad ym dei tang ba u rung ha kane ka pyrthei, katkum ka jingthoh jong ka Baibl, u la rung lyngba ïa ki bneng. Haleluya. To ngin ong lang haleluya. Bad ynda U Jisu rung sha ka jingtep, ki pyrkhat u la ïap, hynrei em, un sa mih pat. Bad ynda u mih pat, u mih da ka met kaba don burom. Bad la ai ïa u ka kyrteng kaba halor na ki kyrteng baroh. Balei phim ong haleluya? Baroh ki rung krem. Baroh ki don ki jaka ban rung. Bad nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren, rung beit lada ka dei ba phin rung. Ong lang amen. Nai leh riewblei, leh sngewthuh kynja mynsiem. Ban ong ni ngam sngew don jingïalam te ba ngan rung ne. Sa don ki briew ban ong nga ngam sngew don jingïalam. Nga ong uwei ban ïalam ïa phi. Haleluya. Haba u thep ïa phi to krem da rung beit nai da ap jingïalam. Ong lang amen. Nga la ju ïohi ki briew ba leh sngewthuh. Nga la ju ïohi. U ju ïaid eh da kato. Haiñ ngam len, U Blei u shait ïalam. Te ym dei eh kaba phi weng noh ïa ka khlieh jong phi sharud. Bad phi ïaid dei ni dohnud. Ong lang amen. Don ki briew na ong kaei nga kynmaw sa nga shong ha kawei ka ïing ïa leit rung bad uta uwei u paralok. Nga ong ïa u, nga ong mo namar nga la shu kren eh ma nga te nga ong nga. Te syllok na ma phi kane ïing mo. U ong ap mo khyndiat. Te nga ong ban phin leh aïu. Ngan sngap kein. Don jingïalam ne ym don. Te nga kham dom khyndiat nga ong lada um ïalam ïa leit noh. Phi i lada um ïalam ïa u ka mut ngan hap kren beit ma nga. Te ïa nga tip u ïalam ne um ïalam te ma nga te ngan kren. Haleluya. Wat da ap eh kata ka ïalam. Phi i teng teng ngi shakri ïa U Blei. Phi ynda phi poi ha ki jaka kiba kham eh, phi poi ha ki lawar ding, phi poi ha ki krem kiba bun jong ka jingim ka jong phi, wat leit tieng. Shakri beit ïa U Blei, kmen beit, ïaid beit shakhmat. Leh ïa kaei kaba U Blei u ong ïa phi ban leh. Haleluya. Ngan kren beit ïa kane, kynmaw U Blei u tip lut ïa ngi. Lada u thep ha ka ïing lieng, dei U Blei u tip. Haleluya. Lada u thep ha krem, U Blei u tip. Amen. Lada u thep hangno hangno ruh U Blei u tip, tang ba phin ym sahkut hajuh. Phin mih nangto. Bad phin ïohi phin poi kham shajrong. Sngap, sngap ngan ong ïa phi kawei ka ktien. Shuwa ba ngan pynkut noh. Baroh kiba rung ha ki jaka kiba pher bapher kiba nga la kren naduh mynne. Ym don uwei ruh uba rung da ka bym banse. Amen. Ym shym don uwei ruh uba rung da ka jingbym banse. U Noah u rung da ka jingkmen. U Elijah u rung da ka jingkmen. Haleluya. Ong lang haleluya. Shadrach, Meshach bad Abednego ki da long excited ïa kata kaba ki hap ban rung. U Daniel u rung da ka jingkmen. Ki khlem excite habar shuwa ban rung. Ki rung da ka jingkmen. Nga kwah ngan ong ïa phi, U Jisu shah ïa ka diengphna, ka Baibl ka ong namar ka jingkmen. Ïa kaba la buh ha khmat jong u. Haleluya. U shah ïa ka diengphna, u da ibeiñ ïa ka jinglehrain. Bad u shong ha ka kti kamon ka khet jong U Blei. Haleluya. Nga kwah mynta ka sngi ba phin ong Trai, mynta ka sngi ngan shakri ïa me. Haleluya. Nga kwah da don ba, da phi dang don ha krem ruh wan jingïaseng. Da phi don lawar ding ruh wan jingduwai. Ong lang amen. Ong shisien amen. Da phi don ha kaba kum kano kano ka jait test, shakri beit ïa U Blei. Namar kan sa poi ka por un ym pynshong sah ïa phi hangto. Phin mih nangto bad phin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Haleluya. Haleluya.